I Blei Christmas Nakabanta Jong Phi Kinong Page Unio Channel, the Light of the Gospel Television Network, Hagakertang Bathiang Tam Kajong Trai Unong Pen Imjungi Uchisu Chris. Kat Bangi Dang Don Hagani Ga Ayom Jonga Jingle Kamen Gajungi Yaka Christmas Kapin Kan Mau Yingi Yaka Jing Eid Kajong Blei Yakaba Ula Pa Yellow Jong Kun Wan Kup Yaka Dur Jonga Jinglong Brio Long Unong Pen Im Unong Silspa Jonga Jingim Gajungi De Hagani Ga Singi Kaba Kerpang Hagani Ga Program Kapangi wanrah sha phi Kidon Ki Jing Wai Kiba Kerpang Bat Yaka ktien Gajong Blei Kawan Long Ga Jingkyrkhu Nakabanta Ga Jingim Gajuphi Baro Ka Khubor Christmas lyngba Irreverent Kristen Nongpluh. Ai Blei Christmas basuk bakamen yapi baro ki parbangai ki para Kristan bat ki bomlong Kristan ki bapek bat ki basngap yakane ka Khubor Christmas ha ka kerteng ga jong Jesus Christ ubarwan breu shakane ka perthai ubala yap adik pna Calvary bat balami pat naka jingtep ka Khubor Christmas ka bang ka pensyong norim ha ka por kalong naka gospel kat kumuyanis kala nong kabalay kat khat na kabakatan riu. Nabaw Blei ula I kata ya kaperthay kat bawla ay tino ilaw kon balakha marwe. Baw ay baro ubangit hau un jot shu Henry un yo ka jingim bom jikot. Hagan kapor nga kwaban kren ya ka Khubor Christmas naganegat khat ya ka banga kwaban pia aki santali ki bynta Lani kini ki santali ki ktien nakane ket khot hadoman tamane ngila rakhi pendon buram yaka Christmas bat ngila jukali ne Blei ngirakhi yaka Christmas jano ngirakhi Christmas ngile kemen ne hakalanti ka badday ka Blei kwa yangi Kristan ban rakhi yaka Christmas ne ngem shimlale kumta katkum kaba Blei umon badukwa yangi kasyong yangi hagane ka por bangin jubab yagane ka jinkali ka bynta ka byndonkam hagane ka por tungin yepet yaka jingi jong Blei nabaw Blei ula I kata yaka perthai hangning yu I ba u Jesu ong nabaw Blei ula I kata ka perthai kane ka khot ka penpau yaka donut bat yaka jingtmu ka jong Blei ka jingshisha ka bakraw kalong baw Blei utmu yaw brio ka nagaberthay nakabanta ka jingpanem panpen yaki brio baro haka perthay khlem dan yaw shiliang yano baro ki jaj ban rio ka perthay u kwa ban panem ka bamot baw Blei yaw nongpam ki balepam ki barang jengai na kamon ka jong Blei ka bakapop klapan jengai yaki naw Blei Blei ulapan ishna yala ka jong ka jingi shangi hakabangi danglong ki bapom Chris ula yapli yangi ka shiti ka jong Paul shikinong rom kalong basan kat khat ka bapra Henry Blei ulong ubakan rei ka jingis nei nama ka jing ka bakraw jongu dakabo yangi ka shiti ka jong Paul shikinong episode tong ka baar kat khat na ka basaw hangning yu yo taw Blei jongi ubakan rei ka jing ubakraw ka jing ka bangimla ban batay dangi ki breo nama ka kraw palat ka ktien ka jong Blei ka ong shushu baw Blei ulong ka jing nakashiti ka jong kabanangkong Yohanes kalang kabasaw kat khat kabapra ketungin peit menta kabakumno kanika jing uta ukpa ula ai hangi kat ban khot yangi ki khonu Blei
ka shiti ka jong Yohanes ka Bynta ka lanong ka Blei ka khot ka Bynta ka baar tongin pet hang ni ya ka ne ktien ka bang la IT no ya lau kon balak hamar we hakane la pen pau shina ya ka jing e u Blei hangi ba Blei ula pha ya lau kon balak ha shakane ka perthei ban yo im da u hakane ka long ka jing e om na bangi la e mangi yau Blei hanrei na ba ula e ma u yangi ban ula pha ya lau kon ban long ka kuna nakabanta ki pop jongi ka shiti ka Bynta jong Yohanes kang ka basaw kat khot nakaba khandai bat sipo kaneken kata ka jing e ka bla pau shina shen ka perthei bolo IT lau kon jungu shakana ka perthei bat ngiyo e kana ka jing e ki bola e bau Jesus Christ u yap hading pna Calvary ban long ka kuna nakabanta ki pop jongi ki breu baro compare ka pop la ka kraw kat no ru u Jesus la yap nakabanta jonki kani ka long ka jubab ya kani ka jinkali ka bala kalimantan bangira ke ya ka Christmas namar balakha yau Jesus shakani ka perthei kata kalong ba Blei ula ai yo kon jong u shakane ka perthei ngira ke Christmas day yau Jesus u nong panem jong ka perthei de ka ne ken ka ba ngi kum ki Kristan satlak ka perthei ngira ke ngi pandan buram yau Jesus u nong panem jong ka perthei kane kalong ka jing ai ka ba kraw tam ha ka Bible ban ai yalau kon u Jesus Christ shakane ka perthei ban ai ya ka jing panem kata ka ne ka jing thmu ka jong Blei how Chris u kon jong Blei u tau pam shimla banot wat ya lau kon jong u Henry ula ai tino ya u na ka banta jongi baro kumno te unom ai a lembat uru ya ki a baro hangi ka shiti ka jong Paul shikinong rom ka long ba pra kat khot balai puar how new Jesus kon jong Blei u Blei ula thmu but ai ya ki baro how ka jing sok ka jing kemen ka jing e ka jing kermen ula ai how Jesus batru ya ka jing em ka bakar hai ya ka penshem na ka gospel ka jong Yohanes ka lanang ka basipo ka khot na ka basipo u Jesus ru ula ai ti yela de da ka mon sngoba pinshem na gospel Yohanes ngba shipo gat khat bakhat nyo hado ka bakhat pra u Jesus la walang breu shakana ka birthday haka jinglong dok bat ka jingjanjar u sung thu yagane ka jinglong dok u sung thu yagane ka jingjanjar namau Jesus ula ya lyngba nagane galanti hado bauna yapru hading phna Calvary bawlem pat naka jingtem taka jingjom im na bom shi bom chukot tawde Jesus jongi bala khabriu shakne ka perthai ban ula im makane ka perthai ula yap hading phna Calvary bat ula mi pat naka jingtem ban long ka jing suspa yakiba bon hagane ka perthai taka jing yap jong Jesus hading phna yo mat yaka jing ma yaka jing sok ya ta ka jing kemen ya ta ka jing e ba ta ka jing em ba dap kar hai ko bang law bantan ting yo i shisha ya ka ne how Jesus shu menta ka day ya ngi pat ban perkhat ya ka pali jonga jong phi kum no ngin le la ne kum no ngin ai yau Blei la ne yau Jesus kan ne la e kan ne la yap hading phna Calvary na ka banta jonga jong phi yo i Blei ula e ya nga ya phi ula IT ya lau kon jong kani ka banta ka ba Blei ula le ula ayo kon ka ba o Jesus la no breu shene ka perthai la kha yo kani ka perthai bat ula imma kani ka perthai ula ya badik phna Calvary bat ula mi pat ula pandem janai ya ka jing thmu ba de ka plan ka jong Blei na ka banta jongi ka jingkali menta ka e pat mangi
ka ba ngin jubab la ne ngin le sap ka ktien ka jong Blei ka ong ko hebe la daw Blei ula kum ta yangi mangiru ngi deiban paraloki ka shiti ka jong Yones ka banangkang kalang basaw kat khat nakabakat we hangning yo ba Blei ula yangi kat ne kala deipat yangi ka buong bangin paraloki kumnong ilaban le yagata lada ngemat yaw jisu kumunong panem ka jingim ka dey yangi ken ban kha yaw jisu haki donot ka jongi ti way pa way ubala lakha yaw naw Blei bat itu yaw Blei ka shiti ka jong Yones ka banangkang kala nong ka basaw kat khat ka ba new taw ba yaw Blei u itu yaw Blei u itu yaw jisu wan naw Blei Blei ula pha yu shane ka perthei ka jingkha yaw jisu haki donot ubreu ka long ka jingkha batmai ka jingkha ka bakan jaman sim u jisu pen kala thmai ya ka jingim ubreu u ai ya ka jing how bom dan ka jing u pala yu u bon bon yaj ban le hok bat u pelaj phari u nakapop bat le pop shu namar u jisu ulapan kala dorbak labak u jisu la ai ka jingim batmai ka shiti jong Yones ka banangkang kalang ka baar kat khat ar khundai kalanong ka balai kat khat ka ba khandai kalanong ka basan kat khat ka ba nangkang bat ka basaw te ka jingkat tu yangi kalong tungin pensisha demonstrate ya ta ka jing jong Blei yangi shaka perthei mangiru ngin pen bangi yaw Blei daka ba paraloki daka ba yaki para breu yaki para mensim jongi hanrai ban paralok bonsen kamdai ka basok yangi teng iklet yaki hanrai ka ktien ka jong Blei ka ong yangi to ngini paralok ko hebba to ngini paralok hi Yones ka basaw kala nong kat khat ka ba new kamot bangin yaki weipat ki para mensim ki ba kodor hadu kata ki bodon kam yanga yapi bangin ai ka jingrap lane bangin le na ka banta jongki bangin pen pau ba Blei u yaki lane bo jisuru yaki kani ka shong hanga happy sap ka ktien ka jong Blei ka ong shishu komne hakane lai thu yakata ka jing na baula ai tino ma yala ka jingim nakabanta jongi ngiru ka deyangi ban ai tino yala ka jingim nakabanta ki para bangej roi jaro badon ka spa jong ka perthei udei banda yo paramarjan jong haka jingkyrkhu bat khang khop ya ka jing susun jong nau hato kumno kata ka jing jong Blei kayaisa hauta ko heb what I bangin ye tang da ka ktien hi lomne da thule hanroi haka jingle bada ka jing shisha ka shiti ka jong Yones ka badangkong kalanong ka balai kat khat ka bakhan riu bat khat pra hangne ka ka jing ka tu yangi bangin ye para breu ngini para marjan amdai bangin shi ong bangin yo Blei ngi yo Blei ngin mani tang yo Blei ka ktien jong Blei pan ka jing jong phi shaki para bangej lane shaki parlok lane ki para marjan balingin khang khop banom yo ta ka jingkyrkhu ban khang khop ya ka jing snei banom kner ka kti shaki ko heb ba hatu ka jing jong Blei ka sahauta la daw khlem pen ta ka jing ka jing basisha ka pen pau banyarap ya ka jingdonkam jong ki para breu banyarap hakam ka ba ya ka jingbam ki jankinep ka pisa ne da kinu ki jingle babha ki bangi la banyarap haka por ka jingdonkam ne kinu ki por badonkam
kani gade kajing yatho ya ka Khubor Christmas bangiong ka Khubor ka jingit yu Blei ka jingit jong Blei ula jangi ula ayo khon yu shangi ri ayu pat ngi gelale ka ktien jong Blei ban pen shisha ya ka jingmen bat ya ta ka jingit ka dei bangin pe shaki parlok shaki paramarjan ban ai ka jingrap jongki ka be de kamet kani gade ka Khubor Christmas jong ka jingit shaki to ki byndonkam baki wei ken yo bangilong kinong bot ba shisha jong jisu kani ka pen ba ka ka bangi kran ka perthai ngile yaki kani gade ka jinghikai ka ktien Blei bangi dei ban pen shisha demonstrate ki wei pan kilaban ong baka dei ga jipen bor yaki bakin ngeit yau jisu kam dei kani ga dei ga jihikai jong ka ktien ka jong Blei bangin le nakabenta ka jingit ka jong Blei ka balai ban ngeit yo yang to hakatot khat marong bau eu bangei kani ka ktien ngeit ka don lai tli ki benta hang ni ka wei ka long ka jingeit bat ka shanya tali bau Jesus Christ ulong kon jong Blei ubalong tang ma unong panem jong ka perthei ubalong tang ma ubalaban wat yaki bala sakma ban panem yakita ki bala ja hakapop ka baar ka jingeit ka dei ka jing ai tilut khat yalade ka jing pen demlut yalade ban paino bak shau jisu shau Blei bat ban kongo ya ka hukum jongu bat bangin le ya ta ki hukum ka jongu puleru gospel yonis ng bakhat san kat khat ka ban kong do shipo le khat sao ka lanong kat khat bar phuwe ka balai ka jingei ka de ka jing shania bat kin sos kam pau Chris long bala nakabanta ban pen yangi ki breu ban pen kala yangi baklabak syakata ka jing Blei kani ka dei ka jingei ka bapanem saving faith how Chris jisu ka long ka baran bor bat ka batray kam ka bapan da ki kam ne ka jingle bat kongu ya ka ktien ka jong Blei de tang ki ba kongu ki bala shisha ban ngei bat tang ki ba ngei shisha ki bala ban kongu sngap mangan ban biang ya ka ne sa shisen de tang ki ba kongu ki bala shisha ban ngei batang kita ki ba ngei shisha ki laban kongu hangning artli kongu ban ngei bat kongu kine gidi banta ki bang haban practice ban pen ka te wei baro uba lakha yu no Blei bat u itho yau Blei ka si yones ka banangkong kalang basaw kat khat ba nyu wei baro uba ngei bau jisu long tau Chris lakha yu now Blei ba wei baro uba yau ta ubala pankha yau taru ubala kha now kas ti yones ka banangkong kalang basan kat khat ka banangkong shu ngin pole Henry kan ki bala pdiang yau hakito ula ai bor banlong ki khonu Blei kata hakita ki bangai hakakerteng jong ki bala kha nakamon ka do lomni nakamon ubreu Henry now Blei Jonas kalanong ka banangkong kat khat bakat hado bakat lai hangning yo bau Blei ulamon yo jisu ban pa shikana ka perthei bat lakha breu yishana ka perthei kani ka mon ka jong Blei baraka jugo poru kani ka mon ka jong Blei yanga ya phi bat ya baro ba on kha yo jisu haka donot ka jongi kata ka dei ka mon ka jong Blei bat ngi thu yo to Blei ladangi feel nang ni ka jingkyrkhu Christmas ka jongi kalong khlem kha yo jisu ka donot khlem mat yo jisu kumrong panem haka jingim kani kalong ka jingshisha ka bakraw ka bakaktin ka jong Blei kalakren nakabanta jongi lakha yo jisu haka jinglong breu nakamon jong Blei kum juru on kha yo jisu hangapi hapiru kalong ka mon no Blei
ngiyo ya ka kerteng ki kono blei andang ya ngeit hau jisu ubapan kala yangi banlong ki kon ublei haga je dei bat ka jinge ngidon kam shishu bangin jam shakmat komno ka ktien ka jong blei ka ong ka jinge bat ka jingle ka jinge bat ka jingle ka shithi ka jong jacob kalang ka baar kat khat bakhat sa hodo arpun riu hatu ka mentoy ayu ko para bangai jonga lada uno ru ong bau dan ka jinge Henry dan ka jingle hatu kata ka jinge kalana em ban penem yo Henry ladau para bangai lane ka para bangai ki da long ki balang khoj balada ki long ki bakerdo ka jingbam ka bahala ka singi balada no ru na phi ushu ong haki to khelai phi hakabasok to pen sai pipen kedang yelade nrai pen ban phim shim ai satya hakita ki ru baddonkam yakamet hatu kamantoy ayu kum taru kata ka jinge lada kam don ka jingle kalong ka bajab halade hi tongin perkhat bahai ka ni ka jinge khlem ka jingle bon sen yong ngelangai yo jisu nrai ka ni ka jinge bon sen gem simale ya ke ei ka mon ka jong Blei ya ke ei ka bau jisu lakran bon sen yong ka por Christmas ngelangai yo jisu ngala pediang yo jisu hanrai ni khlem le pat ya ke ei ba ka ktien ka jong jisu kadai ka long ka ba don kam yangi ki kristan komno bangin job ya ki pat ki ben sem ki bokodor tongin pen pau ya ke jinge jingshi pat hai to ki wei ken yo ngai hangi lada ni pen i ga de ke jinge ba shisha jongi hau jisu ni twai yo Blei bon ai boringi lyngba man semba khon on ai ya ke jing i hangi ki bangai bat ya ke jinge ban ai ya ke ne ke jingshkri shaki wei pat ki badon kam shisha ti ka ne ka long ka hukum jong bangin ngeit haka kerteng u Jesus Christ ar bangin ye e paralok hi kumula ai ya ka hukum hangi hadu kata ngap kane ka dei ka hukum jong bangin ngeit haka kerteng Jesus bangin e paralok kane ka dei ka hukum matmai nga aya phi bapin ye e paralok hi kumbangala e ya phi baphiru phin ye e paralok hi dakane kin yotip baro bapilong ki sunran jonga lada ka jinge e paralokhi gospel jonas ngong bala khatlai kat khat ka balai pusa hadu ka balai pusan kane gade ka jing khat ka jing kentu na ka bynta jongi kane gade ko kumba thamai bangin rakhi ka Christmas tongin practice tongin dale ya kane bangin pen i shakiwe bakomno ni ai pat ngi long ka jingkyrkhu na ka bynta jong habaki thangan ngenai bam habaki don kam kanu ka jang kanam ngen pen kop yaki menai ngale kran chipang ka jing e ru baka khlem ka jingle hatu ngin shu e tang da kal utle hatu ngin shu kran tang da ka ktien em ka jing e ka dei da ki kam ka bynta ka basau kani ka kentien jot jot unu bangai hau jisu jot shu kata ka kentien ni ktien jot perish kani ka mot lada ni pakala hakata ka je dei jongi haka je dei jongi bat ka jing e khlem yagata ka jingkut ka long ka basusi lane ka ba mi nang ta ka basusi ladangi kentaj yau Blei kane crunch pang ladangi kentaj yau Blei kata banom ngeit yau Blei uba la ai yalau khon uji suhangi baladang yim pendem yakamon jongi hakamon jongu ponsen ni rakhi Christmas ni klam pendem ni klam ngeit shisha yau jisu kane ka ktien jot hangni kamut yakajingyap jongkamet kamut yakajingyap bakan jaman sim kaban pen yaklat junam
nau Blei. Tungin perkhat, yo ba hakapor bangira ki Christmas, yo ngi du ya ka jingim ba bom jikut. Kalau kabanta ka basan, ka jingim bom jikut. Kani kalong ka jing ai jong Blei, ya ki bangay baro. Kiba pdyang da ka jingay yaw Jisu kumunong padem jongki. Tungin kan mau, bangi day banyale ting nakabanta ka na ka jingim bom jikot. Nado ka sngi ka bangila pdyang yaw Jisu Christ kumunong padem. Ulamap ya ki pop ka jongi. Bat ula pantamay ya ka jingim jongi. Tungin pansubha yaw no Blei jongi. Kapainong jong ka pop kalong ka jingyap. Henry ka jingay jong Blei kalong ka jingim bom jikot. Daw Christ Jisu ubaw trai jongi. Rom kalong ka bakhan manriw. Kalanong katkat ka baar pulay. Hang ning yu balakran sipang ka jingim bom jikot. Ni yo naw Jisu Christ nadu bangilangit. Bat hadu bangilalait na kapertay. Ka jingim bom jikot ka bangi kirmenru. Ya ka bansawan banlong lem badu Jisu. Kani ka banta. Kabangakwa ban bu ya kani ka Khubor Christmas nakabanta jongi iway piway baro. Tungin kan mau habang ilit rakhi ka Christmas barbor ngi ong bleu age. Ya thu ya kiway ba bleu age api. Bleu la pa yaw Jesus Christ chakani ka perthai. Ki breu ki pet yang ngi im na em ngi len em kat kum ka jihikai ka ktien ka jong Blei. Berkata ke jihikai ke ktien ke jong Blei. Hakane ke por ke bangada kerpat red nadu ke donut hakane khlem. Tungin perkhat bah. Yakane ke ktien ke jong Blei ke blakran hakane ke por. Bau Blei ula ai yo kun chane ke perthai. U Jisu ula yap hading pna Calvary ula pendam ula ai ke batam ka jingim na ke banta jongi. Mangipat. Ngi plan em. Ya kata ka jinget ke bangi donau Jisu. Ngi pen em ya ka jing ke bangi don hau Jisu. Bon ki badok, bon ki bajanjar. Dan ki bakerdo. Mantan ngalakran happy ka nagapor, nagaktin ka jong Blei ka bong. Ka jing habang yo ya no. Bo don ka jing kerdo. Wat kang kop ya ka jing skausnay. Blei ka donut. Ya ki. Ai ka jing rap ya ki. Le ya kata. Bat syuru haga siti jong Jacob ul ongru batungin praktis ngi de le ina ga jinge jongi am tang bangi shule jesang ni rakhe Christmas kam tam haga ni hari jongi ni rakhe Christmas ni bam ni yadi sngopa kum ki banget ni syukut no kata ni pelut nakabantay lade hanray ni klet yaki way pat ki mensim ki bokoror ki bomdan jingbam Banang ni shikman ka jingkyrkhu junga kalong ka Khubor ka Christmas ka bangi don kalong ka dam kut tang ka por jong ka Christmas ka bangi ong arbsandrik oi ka arbsandrik kamdei ka sikha ngem tip ka sikha ka Bible kam yathu ka sikha rai ka day ka jing yal suthu jimut lang jong gi pai Kristan ka perthai baro bakane ka si kalong ka singi ka bakerpang bangi oban kan mau burom ya ka jingwalong breu ka jong Jisu syagana ka perthai tungit nang ne syakman ngin shimi ka ne ka Khubor ka bakrao bangi yo baka bor jo ka jing ka pankala yo nong pop ka bor jo ka jing ka job yiki mensim ki bakodor ka bor jo ka jing kala banle shibun ki te balai mangi hakini ki singi manta ni shisakot na ki sautli ki kanro ka dayangi nang ne shikman bangini thu yaw Jisu ubalwan breu shikane ka perthai u yanga yapi u yap hading pna Calvary don kani ka Khubor ka bakra te komta hakani ka por nga kantu na ka banta jongilang baro yo ngi do ya ka jingim bom chikot namar bangimle ya ka mon ka jong Blei kani ka ka hukum ka jong Jisu wong ka hukum ba thamai nga happy bangini bangin
ai ka Khubor jo ka jingit om tang ka bakren rai to ngin le pat kane ka Khubor Christmas bynta ka snam arpo way hashu bakan kutno tungin jam shakmat ka Christmas bakan jaman sim ya ngaya phi kalong bangin yai bat ngin on ye ka Khubor shaka perthei bakin tip bakin mat yo jisu komrong pedem unong suspa jong ka jingim jongki te to Blei jingkyrkhu sen Christmas ka basuk ka bakmen ya phi baro amen. Jingmin habangi oban lekmen ya jingwan long brio trai manlakas nam ngikin mau yu jisu ban pen kraw ubadai hok ban yaro Hendrai ka bas ngosi kalom ya uhasam kimra rakha namarom dan ba ai jaga wadhadu kine kisngi ba bynta Hendrai hatu gila kloi mo bangin khot ba priang snow bha banwan kha hadono jong phi pa jonga man la ka por ngi oslo ba utrai uperta bat nangi upan jaka nada menta kas nemu Jing snow pa bat kan long tang tamasa kan poi ka por ngin ma bekela ya uhasem kimra rakha namarom dan ma ai jaga wadhadu kine kisi ba bynta Gloi mo bangin khot ba priang snow bha banwan kha hadono jong phi ba jonga minta uturwa yangi ka jeng khang dor bangin ple ban khaya usiam ka jeng so Rakha namarom don ba ai jaga wadhadu kine kisngi ba bynta Hendrai hatu ngila kloi mo bangin khot ba priang snow pha banwan kha hadono jong phi ba jonga Hendrai hatu ngila kloi mo bangin khot ba priang snow pha banwan kha hadono jong phi ba jonga
King. Glory to God in the highest. Praise, adoration lifted on high. It's the angels' lullaby. It's the angels' lullaby. Sleep, my child, a darker day comes. This night will be a sweet memory, kept in a heart of hearts, Holy One. Wrapped 'neath the stars, you'll exceed all expectations. Can you hear your praises as the angels sing, with power and conviction, announcing you with a glorious sound? Glory to the newborn King. Glory to God in the highest. Praise, adoration lifted on high. It's the angels' lullaby. It's the angels' lullaby. From the father's thought to mother's heart, a promise carry through. Hear the melodies of all who will believe, and let them welcome you. Praise you, praise you, praise you, praise you. Glory to the newborn King. Glory to God in the highest. Praise, adoration lifted on high. It's the angels' lullaby. It's the angels' lullaby. It's your angel
Christmas ka ba pila snow hagani ga jangni kalalon ga jingkyrkhu ya ga jingim ga jong phi tan anda bangni ya syampat honu tayo banwan Christmas ka ba suk ka ba kamen bat ka ba dap jingkyrkhu na ka banta